Diocese of Shillong, Archbishop's House, Shillong, 7930003, Meghalaya, India. Most Reverend Victor Lyngdoh, DD. Ha i Bah Richard Kahit, Chairman bad kiwei ki dkhot Federation of Synjuk ki Seng Rangbah Catholic, Headquarter Archbishop House, Shillong. Rangbah ba don burom, ryngkat ka jingaiñguh ïa U Blei, nga pynpaw ka jingkhublei ïa phi ki rangbah jong baroh lai tylli ki diocese kiba don ka jingthmu kaba bha na ka bynta ban tei ïa ka balang ha ka jingïalong kawei da kaba shim ïa ka rai ban seng noh da ka Federation jong ki rangbah jong ki lai tylli ki diocese, Shillong, Jowai bad Nongstoiñ. Namar kata, da ka jingkmen bakhraw nga ai ka jingmynjur ban ithuh ïa kane ka Federation kum ka Federation of Synjuk ki Seng Rangbah Catholic, kaba kynthup ïa ki rangbah Catholic jong ki lai tylli ki diocese, Shillong, Jowai bad Nongstoiñ, headquarters jong ka ka dei Archbishop House, Shillong. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kane ka Federation bathymmai jong phi, khnang ban ka nang kiew shaphrang ha ki kam babha baroh, khamtam ban ïalam ïa ki para rangbah ban kham jan sha U Blei ha ka jinglong kawei bad ka jingïeit. Ba burom ïa phi ha U Jisu Khrist, Victor Lyngdoh, DD, Archbishop ka jylla niam bah Shillong. Khublei shibun. Nga khot ïa i Bah Richard.